Ngapdiang subhai pi sya kani ke kentiu lang channel. Hakani ke video ke ba mentang kwa ban batai pi ke singi ke ba henriu bat ba hanyau ki kita ki supplement ki ba pi day ban ai ya ki ni ki kuns air broiler. Mentang an pen pi kumno bangi day ban le. Mentang ni ngan pen pi kani ke day ka iker ngin sim si samoj kani ka iker bat silitar ka na ka benta si spa teli ki sia. Kani ka iker ka don arjat, kani ka balong powder bat ka balong te lada pio ka balong pila ban ai si pin ha ban ai si po ml ha ka si liter ka balada pio kani ka balong powder pade sa ai si samoj ha ka si liter ka bat sa ai pade na ka benta ar sngi ha kini ki khun siar jong pi ka sngi ka ban riu bat ka sngi ka ban nyau. Ki kerteng jong kini ki dawai pila ban pej ha ka video ka ban but ka bangan sabatai sapang kini ki dawai jong kini ki sia. Ha ka sngi ka bapra ba khandai bat ba sipeu pade ngan batai pi hang ne ki kita ki supplement ki ba pi dei ban ai kini ki khun siar jong pi. Kani ka dei ka ambiplex na ka benta sispa tali ki siar ni ha ban ai sipo haru khatsan ml na ka benta lais ngi ya kani namar bangin hap ban khle lang ka ambiplex bat sa artali pade ki jaj dawai lani supplement bangan pen pi kani ka dei ka g promine bat kani ru ngin khle lang sipo adu khatsan ml na ka benta silitar ka in khle lang ban ai kini ki siar jongi na ka benta ka sngi ka bapra ba khandai bat ba sipau ka balai pade kada kani ka supplement ka balai pade ka dei ka powder pila ban pendon kam da kani ka tetracycline ru langta nga pendon kam da kani ka khamrem bat ka khambharu pila ban pendon kam da kani ru da pio ban thet te kani ka dei ka balong powder te nda pila plit ya kani sathep hakum kini ki kinja botol khnang ba kin kanom lai ler bahkan bat ru ba pinsuk ban pli bat ban sim mentangin thau si samaj nang tangin sa ai pade nang bangin yo ban khle bat gitu ki wei pat ki supplement kan mau kane ka g promine ngin ai sipo ml kani ka de ambiplex pin hap ban khle bah khnang bakan luet kani ka powder nang ta pade sathe ika ha ka sngi ka ba khat wei pade pin hap ban ai biang ya ka iker si samoj na ka benta silitar ka te hadin kata pade namar banga ngala tho ha ka description pila ban pej ki ba pin ai man la ka sngi khnang ba pin suk ban ai te nang ta pade kermen ba pila pej ye kini ki video bat phila yo e ka jingtip ka ba biang ka ba benia te lada pidon sa bu e ki jingkali jong pi nang ta pade ha ka sngi ka ba khat ar pade ngan sabatai pi ka ke ba dei ban le kublai shibun